lang hapo umsning ang tu. Tegi pai ba kelas nyongya. Yang ini ke sorkar ke bamta kiong haupra. Tinang tapat sim no mai pis pa bom pa show yu du pai ba le bom le kenjat itu pai ba. Pa RS pat yagi pulit. Hato de barden mawara uno peklumar sinong. Ngong yaw na we uri urong ba. De uneken unong peklumar sinong. Lom da kumta balai tanga ka sur jong pai ba ro balai pa bom pa show. Balai pa bat pa kem. Kane ka jingle don bor. Hagaban kong shop ngas kami kaban ai khoble pi we pe kan ka por bam ta leng ba ju kan ka YouTube ka jong ka YouTube channel ka janga hagaban kong ngam la klem da ai ngo yo blay bo blay like ka kum kan ka lat ka bai ban yakren lane ban ya ban ya sngo thu jingmut ban ya pensai halor kan ka nongrim ka bo we na ki riu romba we na ki no yalam jong ka we ka party ula kren kentho ya ka voice of the people party Ukraine uong ba kaseng VPP kadai kaseng ka ba penklumar sinong kaseng VPP kadai kata kaseng ka ba penklumar sinong ka ba penklumar thau ka ba wanra ek jingkulmar hapo kasnong ka thau tekani ka jingkali ka junga yaw ne we rumba kaseng voice of the people party kam dei kanong penklumar sinong ka dei kam nong penklumar thau Henry yagi pai ba kam nam penkelumar bat ya phiru hi kam nam penkelumar Henry kaya thu bat kia thu ya ka ek ka jisha hapo ka me khalia ka jingi ki ong ba la jor ka jing bom sap ha me khalia jingi kadon ka jing no siliang kum ta ter ki ya ki pensai pai ba te hato kata ka dei ka jing penkelumar snong te hato kata ka dei ka jing penkelumar ka dei ka jing penkelumar thau Balai pikno ya ka voice of the people party kadega seng ka bapen kelumar sinong. Une ubriu ubakren ya ka voice of the people party bakadega no pen kelumar sinong. Henry day ma upat ubapen kelumar sinong. Day ma upat ubapen kelumar ya ka jaj benriu. Nganut banong ngakane ka por ka bamanta. Nganut banong ya kata. Balai ngating ya ka hok ban kren ya ka jisha. Artat baki proof ki jibinisaro giladon. But uneu briu da uneu juyu briu ki pelong jingalang hapo umsning ki pai ba don ki biya lintia ka por ka ba ki haga por ka ba ki pelong jingalang hapo umsning ang tu te ki pai ba kelas nyongya yang ini ke sorkar ka ba menta ki ong haupra tinang tapat sim no mai pis pa bom pa show yu du pai ba le bom le kenjat itu pai ba pa RS pat yagi pulit hato de barden mawara uno peklumar sinong ngong yaw na we uri urong ba de uneken unong penklumar sinong lom da kumta balai tanga ka sur jong pai ba ro balai pa bom pa show balai pa bat pa kem kane ka de ka jingle don bor pidon na ka bor pile don bor yo duk usuk yo rangli cuki yo pai ba Hato ngakren dia kata, hato mga ngawara jikelumar, ngawara tang ude, ngade ubriu tang unong pensai, tang unong penkenmau halor bau ne ubriu ukeno yau pra ude nong penkelumar senang. Badu ong rosta kowe ke kentin uong ba, uong gomne. Kibabun ki pai ba amanta kila babe, ya ka voice of the people party. Ya hae ken kid babe, pen i ken ki proof ki jimisya. Don ginang yalam ki balik penias no we armut saka parti jong pi pat piong ba upai ba ula babe ha e ki babe ki pai ba jong ka bri unyo trap katno gidap dak jing sukamen ka bakraw shitlup ki pai ba ki sukamen bagi yo kum gidi ginang yalam ki bumting bun keren ya ka hok ya ka jing shisha namata ka roy ka par namata ka imlang ka salang Kini kinia ki bau ne we urung ba Ukraine ya ka voice of the people party ki keren de ki keren kop hagi social media ki keren kop da kumne kumtai ban pelong ya kene election ha du mentaro kimnot taro ki keren kop upai ba ngakwa aban ai ka message so ne we urung ba ubala keren persya ya ka voice of the people party ka message kalong
yau ne we uri rong ba ngaong yau ne ki pai ba jong ka briu nyau trep menta kila rai long kat bolong ja kat baja tang ha ka voice of the people party ngimtip kita ke high level we ar ngut de kala abandon but pi Henry upai ba udon bat ka voice of the people party de tanggene gintin ki ba kendiat ki jonga kan ka por ka bamenta wat nam kan klumar wat nam that yala de ngogi pi upra umnumra umnumwanra ke jingkulmar upra uyathu ka eg ba fitrika mapo district council ka eg ba fitrika mapo indar partawan bat katnola mangi scheme namata ka wei pagoi ka konstitusi namata ka ni ka jala ka jingi nagaliang jong ka voice of the people party ki yathu kumta pandagel de punya thu kumta mangi poi ba ngilas nguthu ya kita ek baro ki buipo ki jungpi pi ong nam pen klumar sinang Thus, kam kai bi gumne ram long. Te. Da pi ong kat ba ong, da pi keno kat ba keno ro ki pai ba menta kila rai lupa. Hau pra. Ta penlong no se ki embassy ngin yapet kai. Penlong no se ka parliament ngin yapet kai mano ba tep gol. Kata ka dei ka jingkren ka jonga ka por ka ba menta. Te tanggene kitin ki ba kniat ki jonga ka por. Imslem ka khun jong brim nyo trap nyo skum jingi imslem ka ri ka sing jingi lengba da ka bangi pensisha bangin jit ya ki nong yalam ki bastat khoble shibun